Kajing ya sya kalong kabor ha bangi jam ha kanung ka benta jong kajing im. Ba kajing ya lenti jong ikong Phikaralin Wanshong kalong kawai na kinuksa ha bangi kren ya kata ka benta. Ikong Phikaralin ibangi jukot ru ikong kara ilong itrai jong ka kara enterprise. Deha usnam kat kandai spa kandai popra be ilayo ya kajing sya hikai ne kajing shim benta ha ka food processing na ka food and nutrition office but day nangta ba isa stang banshna ya ki ashar ki umso ki jam patat hadu menta ilayo pat banshna na ni seng sya ka bakery lingba ka Jingtrei shitam pat kajing stang ka beretam. Hadin kat nang ya kisnam ila nang yo ya ki jing shahi kai ba ila kampen tebet chu ha ki kam ki babun ha ka ba ila la ban se ya la ka sap ka jong i ha ki jing shat ba pher but they ha usnam arja nyopat ba ila yo ban register ya ka kam jong i shaka district commerce industry center shillong but wat hadin bun snam ka jing ya lenti jong i ha ka kam ba idon kam shim la long pat ka basuk ha ka ba ikundu ki jing e but bun sin kala long ka ba kim Hinrei imshim la kanran din ne ban ino ya ka kam tang shiteng por Hinrei ila yai ne but tre shitom haban da poi shaka thong ha ka ju ka por kum ka kami ka bakit but ba saungut ki khon ya le but yai minot haman la ki camp ba sham jing e ila yo ban ai training ru kumju ya ki wei pat ki khna but ki babun na ki ni ki khna ki la yo ru ban seng ya ki kam la jong Hadin ka Jingtrei shitom babun snam ila yo pat ban khet yu so ka jingjob da ka national award jong ka special achievement na ka Ministry of Small and Medium Enterprise jong ka Sarkar India ha usnam arjar shipho ha usnam arjar khanriu pan ila yo biang sa ka we ka award na po ka nong thamai MDC award Ikong kara ingay, bahabangi tray da ka mansiyam ka bashithem, ka jingyay sya, bat ka jingminot hadu manda job. Kata ka jingjob hi, ulong uso, jong ka jingminot jongi. Keblai pi baro ni pedang sobhaya pi syakawai pat ka benta jong ka Rympei. Benta ka sini don ha pedang jingi ya ikong Phikaralin Wanshong I belong ru I try jong ka kara enterprise. Benta ka sini insam ya ka jingya linti ka jong I haki kam ki paper ki ba ila don benta nadu ba ila sedang ban seng ya ka kam jong la jong da ka bashnai ki ashar ba ki jam bat hadu ba inda la ban pendiar ya ka ni ka kam sha ka bakery bat ka catering bat ki ki benta ti bangin tip company ya kita baro alingin ya phai I menta kong ni pedang sobhai pi sha ka ni ka program jingi ka Rympei bat ko mangi juliet na ka ka por ni ju sam ka jingya linti jong ki ru kentai haki kam ki jam ki ba pher ban ai men sim pat ki we pat ki para kentai te kong kana ba ki par lok jingi kin kam itu kam ba shu ya pi le si plan pi itu ya le di kendia ke kerteng ke jonga ke de Phikaralin Wanshong na shonga sa apok se not te ke jing sultanat kalong naduk masyangarang khna ngasi start manshat jing syat nang ta pade king ye moh ka jing long khna manshat tingi se ye dan ki par lok kuntung si asa mi ki recipe ti kum ta suki pasuki ken ngastang manshat hoi kong ni su thu kata ba kata ka jing don jong pia ka ni ka kam kala long le sin adu ki por barang khna ko ma phila batai mo ita ijing ya same kita ki rukom shed lan kita ki recipes ki bangi tem ila sedang nadu kita ki por Hinrei ka epat ka baktik ya pikong ba pin pinlong ya ka kum ka wei na ki kam ba pin seng na ka benta ka jing im ka jong pi ti ngakan mau mensyang arang khna ngase ong hayang bangam juga bangantri office ngase ong be ngakwa bangantri kam na jong ti long kumta mo long manswa ti ka jing ya lenti kumta long ngampoi perkhat pade ken bangan bahkan poi sisa kata ka jing kwa ka jong abangan yo ban sing la ka jong ka kam ti hakata ka jing ya lenti manswa ti i idan ibi ikong ibasa marjan bat ni set mso tinga se yu ibi set mso tinga itnat bi set mso tinga se ong ngaru ngakwa bangan set mso dang la he ti kumta ta ka jing ya lenti kumta tinga se I meru set asar long kom tu ki asar ba bang hayeng kan ti nang ta pade ngak kwa kan bang ongan set asar
Ti katahi ka ika pelong yang bangan ngan kwa bangan set kan. Ti harian pada I dan hok tu usnem ti ka po iti menjonga ilit training. Ti iwan siyeng iwan itu yang ayong ba I set ilit training ban set long ilit training sujan. Ti nga pada iwan itu kana yang ayong ba ngawan training set umso set asap. Ti ngong hai ikalong kata yang hang ti po fire brigade. Ti ngar kwa bandet kata mo ngan ngakwa mo bangan let. Ti nang ta pada ngasayo let yakat ka training kabari tang 2 weeks training. Ti nang ta kan ngasdang. Ti ngasdang ayo kata ka training ti suki pa de ti ka shu kamta kan ka develop kan kata ka mo ka jing set jing setelah ban set. Ti kamta suki ngam hari pada ngasdang ban set hayi yang kom tu kendit haduk bakan the job kan. Namang yu iba ka kara enterprise kala nang kiu na kawai ka kerdan kawai pan na jingstang jongpi ban syad ki ashar ki jam ni menta pila pinyare ka shaka bakery bat kunjur shaka catering ko mapila batay mo kindiat kong ka jiya lenti ka jongpi na itu jingstang ibarin ban poi shaka ni ka kerdan kumno kala lesi kala penkelaya ka jingswo ko jong pi lani kala ai kata ki experience ya pi haki ni kisnam ki pelayan hot kata fi ong pi mentan ka jingkeli ka long ba long mo na kata ka jingya lenti ka jong step by step kan mo ti na kata ka jing set asar ning kong po bang set asar kabun ka basniu ya ka babaha bun bang berat tinga persang kata kaset jam kaset umso urukum ta ti harin haki dengil akhamya pedikisnem ta hoi ngaset kumta ngaset asar ngaset jam ngaset kumta mo tikisniu ti harin pada ngasayo li training ngayo training susu ti ngasan nang hamla susu kan ban bangan la ban kham de abha kan ti harin pada de hausnem ar hajar khat kat saw ngayo bandet ya kanika ngayo bandet training ya ka bikri ti dang layo bandet training kata ka bikri ti sedang set hayang kendit kum tu ti nang ta pada ti pada sedang ban terwa ki marjan terwa ki bahayeng ti kum ta ki kila lang sedang tip ti ngabu sekedukan lo hata kapor ngabu kedukan hu arajar khat saru haka tu kapor ngapat nang bahabangan set bahakan mo long khoi ngakwa ya ban set ngakwa ban nang ban set ruti aku ay banang banset ki ban ki imo mensua hoi nga long kata ba umna ni kong epi bang ngasam ki recipe ki parlok ting la set kita ki iso tenat long hadin pada ngakwa banang banset security ski ban ting ngakwa parat ting ngakam poi berkat bangan yo kata ka training tidang layo kata ka training pada ngasa sedang suki pasuki ti kam de ka ba mo sedang ka ba he dari step by step ki ngong epi mena ti nang ta kumta kan ki sedang bantip ki bahayi yang sedang bantip ki parlok ti sedang ban oda kumta kan kendit tin sakadukan bangabu ti kaya kesempur bahabakan pick up kan ti dah hadian pada kan suki kan kasas sedang ban kio sedang ban kio marko mapi ongkong kam dei ka ba pila le bat kala julong season long endre kala long kindiat mo ban poi syakathong ka ba pila bo bat nganget ba what happened kita ki jingyahat lenti ki jongpi ki ba kindiat step by step ko mapi ong nganget pila ban ya ling ba ki jing ki babun ki jing tinju ki babun le singin ya pai syakta ka bentako ti ki jing ti ki bon ba mo ha ti ki por bang sedang ban set asar ning kong mo ban set asar ban set umso ti pengenyo ki preservative ru kalong ka be ti nang ta pada manyo kini ki bottling ru kalong ka ba ti ki nadu ki packaging material mo hat ki por bangat sedang ti ki shem jing sisa ti ngable amnu ngali thiet de kini ki bitor second hand na yo ti dangala poi haye ngala sterilize ki bitor la sat la sterilize ikum tu ki jing tam ngisle akum nu namar bangi yo jing tam ti ngaset khap de kini ki deka ki khot ki chart paper ngakhap ikitu nang tap de ngasa ta sedaka selotip kanang ba long kumta kan mo kinu maha mo ki sarang ki tinga hapan de abha kan kata ti kumta tang ba long hakat ko porti ki customer ki sedang man kithit kan ki asap
Tidak hadian suki pasuki pada dang ayo ki training dal ayo ki jingtip bah kemudian ingila banyo ki tiar ikini ki jingtap bilor ti ngesala ban thi de sala ban pen bah ken kong iyo iru ba hakini ki senam ki belalen pi yo ru kalat ban ai ki training ya ki wipat ki kena mo ki badon le si ka kata ka jing angnut ban shed lani ban don hakini ki jat kam ka jing ya lenti ka jong pi pan haba pi yo kan ni kalat ban ai kita ki jiki kai ki kena le si kum ki ai ki kinja program ki pa pi lain lani ki hato ki kena ki wan shapi ne kumno ka julong kata ka training ka jong pi ka training ti kalong kum ni ka kidon ki khana ki bosha wan internship hang ni bat ngi ti nang ta pade ti kidon pade ki jaka ki bangali ai training ti baru askatu ka don hang ni hapok se youth center jungi joka balang ha to ka to support ki ngidon ya ka training center hang tu ti ngasili ai training hang tu ti kidon ka to ka ningot ki ba wan training hang tu kidon ki bla set up ka jong ru ti nang ta pade kidon pade ki bangali ai training keleng saudong nadu menshwa jongka food processing ro keleng sudan ki jaka kan nadu ki district pa pher nang tapre ngayo bni a sapo sabar jongka jela jongi ro te nang tapde sahapo kidon ki jongki NGO kidon kini ki balang kidon ki buon ba ki bangalali ai hoy iyo iru kong ba pi layo ro ka jing itu nakabanta ka kam ka ba pi tremo aling ba ki kusram ki ba pi layo hakini ki snap ki pelayan kendiat kong ni pai syak ta ka benta kajing smo ka jong pi haba pio ya kajing itu kong namar ilong ikam iba pilas dang na yeng mdei ba piladon da kitiar lani kita kimar lani kita kikor ki buar jong ka juk start mentah ka por ba pisdang bat haba pio ikini ki jaching itu lingba ki kusnam ki ba pio ki kajing smo ka jong pi ko ti kabaning kong ti kalong mga aingu iblay swaning kong mo ti baling ba kataka Jingtrei ka jonga kalong ita Jingtrei ibaret suki pasuki henry habakut long ngayo pen itu ling ba ka kataka bangyo ka khusnam ken kalong ki ka ba sung kamen kalong ki ka ba sutanap mo ti ngasung long ya ka banga trei sitam long ka bangi trei ka banga trei ken ngiyo kan long ki sa itu mo hadian ya kata ka Jingtrei nama bunsin habang iyo ikini ki jing itu kolong rugum ka jing pencelur mo hangin nang le khamba lani ngin nang khampen bhai kata ka ba ka kam ka baladon kong ho ki babun bhangi pe ki khna ki bamanta ki don shisha ya ka sam la kalong ha kanu ka bentaru bat kum pila ong mo ki babun nei ki bla wan training ha pi ki la ban seng ya la ka kamru bat hakum ka por ka bamenta ka bangi yu I ba ki khna ki yele shisha ban manong settle ha kata ka jing em ka jongki da ka ba ki trei ki kam ki babun jat ki babun ki la shimru ya ka sin jam ban seng hi la ka kam ko ma pi pila angnot na ka benta ka jing em ka jong pi ru kong kindiat kong le si ki e ki jing rap ki ba pi pila yo ha kini ki islam ki bala len kuman chong no long lingba ki scheme la ni ki jing rap na ki we ki seng le si ki ba la ban pen kentiu ya pi ha ka kam ka ba pi don ke ka banga yo jingarap kalong naka ki scheme jo ka PMEGP scheme te now do to snam 2008 2009 ha te nang ta pade ki don hi department ro ki ba ai ka jingarap kanang bangan langla ban mo ban penya ka kam te kumta te nang ta pade si ki customer mo ki ba ki thiet ki product ki jongi mo kat ka bangi penmi ti katahi ti nang ta kalong gajing kersan kenya ka moy ka kam gajam gajong ana marba mensha ka po bungas dang ning kong ti long di baret ti suki pasuki long ka kinga nong kum ka ni haban sibun ki jinglut ki bangin haban perlut kam dei tang khandet ndai sibun ni haban thit ki tar ni haban thit kat ki jingdon kam ki bangi haban penlut ken ki bangin haban de amta ti kumta ka kita ki baki namar ba pikran chapang ki customers la ni kita kinong thien mo habangi trei ku me kini ki chat kami so thu ba ka ban penhun shwai ki customer kalong ka ek ba
don kam ba but klem ka jingkershan ka jongki ngatrikan ba ban pen telun ya ka kam le si kong ha ka jingya lenti ka jongpi ringkat bat ki customers ki jongpi kong ki ki jingkershan ki ba pi sngo kum ba ki la long kum ki mau jam ki bala ai shai pi ka bor ba pin don ha ka thong ka ba pi pilabo mentan mong oi fiki customer ti namar ba ki thiet ki moi ki jing pen mi ki jongi ti nang ta pa de long ling ba jong ki pa ki yo ba thu ski wei ru ti ki wei kum ta ter mo ki nang tep ti long ba ling ba ka jing thiet ka jong ki ka long ba ka kersani ngi kin mo bengin la ban penya ni ki tiar ki bengin la pelut mo iki bengin la pelut ki bengin la snang tu ma ka ka bun ka jing lut ti ling ba ka jing thiet ka jong ki ka long ba ki ai men siam kan yangi mo ai men siam ti nang tap ti nang yo ban ya thu ski wei ru mo ki ru kla nang ban yo man ma ti ling ba jung ki lam ta kla nang yo su ban order su ki nang wan su kan ki order ro kong kin dia ru la da pila ban batai yangi kum nu pi pentelun ya kini ki kam ha ka ban shed mo namar pidon la ka jaka ban shed yakini ki jingbam hakanu kurukom pi penya yakini ki mar ban naga jaka shed shaki jaka bandi kamut long hatu pi bu de ki kena trai ki bapet specifically yakini ki benta paper ne hatu pi penya hi hakarukom ka ba itu ikena inde ya kata kam itu ikena inde ya kata kam hakanu kurukom pi pentelun yakini ki kam ki jongpi ha ka factory ka jongpi menswa ha ka po bangadang le kini ki asar ki umso ki jam ti kitu ngaset le kamnu ding la adap set ki asar ki umso ki jam dei ti ngaset li ash ki dukan ngaset li ai his ki dukan keleng saudong hang ni aslong ti nang tap de ti komta ling ba ki dukan ngadi ai hi ti kidan ki por pade hadian suki ngas tang ban bu khna ba ki pen ai le mi ki tiar kitar ti nang ta pade hari menta dang ale ke bikri pade ngai bu dukan hapo kse hang ti hapo central box se nang ta pade ngabu khna ki ban pet ya ka dukan ki ban shong ban di hang to ko pi don ni ki ka mo namar kam long ka besuk ban pentelun ya ka kam lada pihak ban chu don lang bet kat shaba de ban don mo kong ngiyo iba ko mga ong manesh phang ba kapor kala long ka ba e ba ha ka ba ki khna ki babun ki yale ban yo e kata ka kam ka balong secure la rangi penon kam na ka tin nong wei la ni kata ka kam ka ba tekana na ka benta kala wei ka jong ki bat bun kila shimya ka sin jam ban sang hi yakin ki kam jong la jong Henry hapadeng kita ki jingyale aru ki babun bha ki dang sa din kim yo le si ka jingkershan ka babiang kim tip le si ka lan chano ba kim dai le si ma pi ba pila don ha kanika benta kong le si ka jing ai jing mut ka jong pi na ka benta kin ki khna ki badon le si ya kanika jing tharang bandon ha kin ki kam shen la ni ka kam bakery le si ka jing ai men sim ka jong pi la ni ka jing kentu ka jong pi ki bakin leche kita ki ki le si kum ki program la ni ki kenja training la ni ki lat ki bala ban ai jing rap ya ki kong ki khna mo man ta ki buon ba ki khna man ta ki ba kla buon ki la pandap ki jing puli mo ki ba drong ki jing puli ki ba drong mo ti nang tap de ki dan pa de ki ba ki kenja training ne ki let ki kenja le ki jing let jong ki mo ti menta namar ka ban ka perthai menta ka long ka ba e mo ban yo kam ti ka bak nga ka banga kwa ban ong ka long ba ngidi ban trishitam mo trishitam nang tap de minot ngidi ban long yaisha ngidi ban long yaine ha ka kam ngimdi ban ong ba menta nga le ka kam la da kam long ngan i no ngan mo ngan i no ngan tre su ban tre Henry ngimdi ban sukut no ban suang ban ni ngala that phi ban tre ngam tre su kani kam ya kam ta de phimdi ban du jingkerman ka kongsan kalong wanum du jingkerman tre yai tre hadu pinda job hadu pinda yo khay uso nang tap de phi ha ban dong ki beisa namar ba bakan pick up wood kam jubha long yu i ya katamo ti takara ko bha phi ya bit suki jai kanang ba phi simbit kasin jam bet
tang ba phi hap banya ini apa de hakakam kan ti nang tap de trish tam ngi hapen long ki hap de hok hi ki benta barok mo hakan no ko benta ngi hapen de hok nang tap de ngi hapen ai the best ke bangila ban ai kan ti nang tap de Jingtrei akan adu komensiem da kajing iet yakakam kajing kemen ngidon kam hai kata nang tap de kidadon kami kini ki mo kidadon kami ki jingerap ki kila ban de ki buon ki jakai beki eye training nang tap de jong ka DCIC office ro ka di kawai na ki office ka base eye training ka base dong sibun ki bangila ban yo naka kan tinang tap de kila ban wan singiru mo la ki kwa kan ka training ro ti de ki don kam ki kila ban wan sangaru ngan kili ki jing kili mo ki ibala banyarap iki yang kloy banyarap so tenat kong namar bun sin ngatri kum ki kena lai ngiso kut lat la dangim yo iti ya kata kajing kersan kabawan bat lada pilong kulut mensim ban ai kata kajing ya rapi ki ngatri ki babun de sikin yo mensim mo ban wan chakaman ban shim ya kata ka lat ka kabu ban penan kam kong yo iru ba nakawi kapor kiru kan thai jongi kila nang kio ki babun ba kiliang bat kila yo ka jing itu ha ki kam ki jam ki babun ba la kalong ka kam bagi trei hishimen nani kinu nu ki kam ki jai kam bagi don Henry yo iru kong bagi dang don hi kat tu kat ni ki long yin nani ki riu kan thai ki badang sakut ha ka jing em ka jong ki le si ki babun na ki kim yo ka jing kersan ka babiang le lani don le sin apdeng ki kim piang ha ka jingyo ka jingkon kala ban rong ki daw ki babun ba ki ba khanglat ya ki ban poi sha ka thong ka ba ki bu ka jing so ka jong pi kong ha ba pi la de pla la ban poi sha ka ta ka thong jong ka jing em ka ba pila bu bat kum ju ru ka kubor kulum ka jong pi na ka benta ki parok ki ba pe nge na ka pon ke ik bonga kwa ban ong ka long boy ki rep kan thei ba hoi ngi hap ngi don ki jong ki jingya lenti ki jongi ki don ki bangi yo support na yeng ka bakong santam ka de bangi yo support na yeng la deng yo support na yeng kalong ka khamsuk iki ken bangin tre ti la deng yo support te ka sham sitom hi kata tang ba ngim de bandu jingkerman tre ka ik ba phila ban tre ka basa ka bamla ti wanum kerke long ki ba yai sha mo long ki ba yai ne ti kata hi kan sa bataya phi kat sai lam phi kuplei shibun kong nam ta ka kubar nama kalong ka badan kam hadu kata ta bun sin ha ka jinglong briu ka jongi ni kirki ni kwa bakan long no ni kwa bakan kan urlong no ka bangi ang nuan Henry kum phi ong mo kong ni hab ban long ki pa yai sha nama teng ka shimpor ki ban poi sha kata ka benta ka bangi ngina bu mo kong nginang kit bok riang kong ni phi pinang ki o ki kam ki jam ki jong phi baka kara enterprise kum baka la pau ha ki ni ki sni ki por ki snam ki balayan kanang ki shu ki kam ki jong kamo ban kanang penyar ha ki benta ki babun la kalong ha ka bakery ne ha ka catering ne ki no ki benta ki ba katmu bandan ha ka lawai mo ha ba ki por ki banwan ban nakaliang ka dit ki me kalaya kong ko ba ko play ko por ka jong phi ru kum ju kong ko play shibun sa si sem pa pi ko shibun phi ru kong ti palok kum tu mi oso ya ikong Phikaralin iba ngitip i ru kum i kong kara ho ila sam ka jingya lenti ka jong i bar ka jingya lenti ka jong i kamlong ka batang si khlep mat ba ila poi sa ka thong Henry ka lalong ka jingya lenti ka bada kisnam bat da ka jing testa ka ba na uwe umau jam sha uwe pat bar ila la ban poi sa ka thong ka ba i ila bu na ka benta ka jingyam ka jong i ni kit bok riang i bat ni kermen bi inang kiu irat cheki we bat ki benta ki ba idon ka jing thmu ban poi de palok ngin sa ya shambyang bat phi ha ka wi pat ka por ka play pi barok